Kihe kihan na Meghalaya bat Assam. Kila penlong ya ka jingyalang henen kasngi banyak keren halor ka jinglong jingman ha ki jaka kaput ha pedeng kini ki artli ki jela. Ya kini ka jingyalang la penlong halor ka jingpentrai badangshan ya ka surok ha ka tan kaput ka bajengai kumba 10 kilometer hariat ken o bat yurim biam. Kumju ru asil nter ka kaput ka shnong khatkas lap siar. U Deputy CEM ka JHADC uba Laski Rembai. U Deputy Commissioner ka West Jante Hills uba BS Solia, u SP uba S Serti, nalor ki weipat ki he ki hanjo ka district na ka Meghalaya ki lapen pau ya ka jingsngokya, halor ki kambe an ki baja ha ki than kaput, bat kumno ka kta ya ka syongsuk bat ka syongsngan jong ki nong syongsnong. Katba ka Deputy Commissioner ka West Karbi Anglong District ka Krishna Barwa, kalaong bakatkum ka Karbi Anglong Autonomous Council ka kanduli ka hap apo ka jingkmi jongki. Hagajo kapor kala benrap ru ba ka district administration kan yakran bat ki dukot jong ka council ha ka bayday bat kinu ki jingshna ha ka ne ka than ka kinhun na baro arliang mamla kila menjur banya trailang ban penbet ya kinu ki mat ki bala ban mi ha ki por banwan bat banwan ra ya ka syongsuk syongsan ha kini ki than kenat lebih dulu ke kam ke ba banra ka bakta ka sukasan di kata di kinra ka council ya ka baja khanduli kin sapen pau hi sa council ya ka taxation gate ba mri ban bu shu hang tu ban bu no sha ko jaka ba ki hun ki ba jong ka khanduli any development activities, this is their autonomy is there, so whatever they do they don't inform us, so later because that's why maybe this is happening, so we'll convey the message to them that whatever the construction or the development